Ero you try sa isin ng piyang ngo bhai pi siya kanika Bible quiz. But haganika sngi ngiyo no pat eka group ka ba khaddu kata ka ba eka group D ka bangin yo ban penkut ka ba kita ki prelims jong kanika Bible quiz. But nang ni siya khamat pat ngini yo pat eka Bible quiz ka ba ya day ban ya siya khamat ya kita ki quarterfinals lani ki semifinals haddu bangina yo pat ya ka finale ya ka finals jong kanika Bible quiz bangina ya upcoming shisha ban tip manu na kini ki soundly ki team ke bangila ya dep ngin ya dep ha kanika episode ka ba menta bat ka group D kini ki soundly ki group na kini manu ban yo eka nam ka ba ladu ha ka Bible quiz sa sin nga ai kublei pi baro kam tame ki ba responding kiba shimpenta shirham lengba kini ki episode ki bangila ya dem but man ki episode ha bangi ya dem kidon ki jinkli ki bangi ngim jubab hanre ngisngo comment ba pi pat na kalyang ka jong pilong ki ba kloy banu let banu wat ki jubab jong kini ki jinkli ki ba per ya ka ba ngingi la ya snap ha kitu ki episode te ha kani ko poru hakaba kut jong kani episode ngin sa yo pat ban ya kran halor kita ki juba kaba ngim pat shim la batai menshim tayo kabala la dep hanoi hagani go por ngile ban ai ngo you try bo try sha udang ai pen roi ngi hakak tien ka jong u hakak jing tip ka jong u kumba artamathi lai khan riu ko ong ba ka jing tho baro ka long ka ba mento ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen melien ka ba haka hok Kenang mau beri jong ublay on yo ban long janai haba kat bangi dang tip ikak ting ka jong ublay kat bangi dang roy ha ka jing tip ikak ting ka jong ublay kat tahi ka long ka jing mento ya ngi yo ma jing kerku ka pendap shisha ngi da kata ka jing tip ka jong utrai bat ka penlong ka way ka dei ka ban penlong start ngi way pi way te dang ya long ki beri ki start ha ka jing tip ikak tien baro bat ha ka ni ka por klam da pen slam no ngin le ka ban sedang ya ka Bible quiz lamba kini ki team ka bakhadu ka bangin yo ha ka ni ka ski ka badai na ka group D tenga IT pat sha kini ki lightly ki team ha ka ni ka por ban lai ban pen isu shwa yala de shopping lai ban sedang ka ni ka Bible quiz tingi don lightly ki team ha ka ni ka episode ru ha ka ni ka por ngi don ni ka team Nehemiah ka team Abigail ba ka team Gideon tingi na stop ti ka ba jam nam ta kini baro lightly ki team ban nga IT pat sha kini ki team hagani go po ban le ban pen itu yala de nga IT sha ning kong ya ka team Nehemiah nga kerteng bahon lang lingdo nga kerteng lari na lalingdo nga kerteng sikai na glory nong bri nga kerteng dawan sanskap kurwa bat ngin le pat ya ka team Abigail hagani go po ban pen itu yala de nga kerteng Abigail basayomat nga kerteng iban rilin syadam nga kerteng nang yakursoy lapasam nga kerteng tingsan lang mauri bat ka team ka bakhadu ka de ka team Gideon nga kerteng tonsing rdathyang nga kerteng labat shisha khana yor nga kerteng rihon shisha malim ngam nga kerteng lawan dama phi mar banyang Tagi na sa ti ka ba jam ya baro likely ki team sa sien pat ya ka ba na men semi ki ba long ki ba slur shi shai ka ban shong ha ka ni ka po ha ka ni ka jaka ha khmat jong phi ya ka ban yo kan ban tanju ya la di ru kum ju ka no ngi don ni kata ka jing tep ha ka tien ka jong u blai tingin lei pat kum ba julong na kata yo sha kata yo ha ka ni ka Bible quiz ni yo be south liki round but man ki round ka jubab ka ba ki ai ka ba day the correct answer, the right answer. Kiki yo pat si point. Tengi don ru ha kani ka point. Ki bade ki scorekeeper, ki ban thoi ki points. But ha ka bakut jong man la ki round ni yo ban tip ru kat nu ki ni ki team baro lightly ki la yo ha din jong kita ki round. But ha ka bakut ngin syam manu ban job pat ya kanika sngi ya kanika Bible quiz tingin let pat ha kanika por ya kaban sedang no e kanika Bible quiz te angai utrai undai ai fi ka jing start ka jing tip but undan kat lang but pi ngili ban sedang no ha kanika por lengba ka round ka ba ningkong te ha kanika por ru ka round ka ba ningkong kan David ki jingkli kelumlang pinyo be na kita baro ki kitab la ni ki gospel la ni ki shiti ki bangila de pen banalu pa shapi na kitabet ninyo ikaban ay ki jinkali tingin le shaka round ka ba ningkong ka baday ka jinkali kelumlang but ngin sedang ikani ka round na ka team Nehemiah te Nehemiah kani ka jinkali na ka banta ka team Jongpi
Kajingkali pi kadai u Isak u pa Syakari ayu ya u Jacob ba un Shem tengah ya lade. Tifidan liposecond. Mo liposecond ya kaban juba. U Isak u pa Syakari ayu ya u Jacob ba un Shem tengah ya lade. Nakari Mesopotamia. Syakari Mesopotamia. Ya. In batai kambanya haka Bible la batai. Syakari ayu la pa. La ai kerteng. Syakari Ur. Ya, kamdai kari ur. Tiga ni ke jingkeli kan lai no syakatim Abigail. Piku aban jubab. U Isak u pa Syakari ayu ya u Jacob ba un Shem tengah ya la dia. Sengap bah ke jingkeli dai u Isak. U Isak u kun u Abraham. U pa Syakari ayu ya u kun jong upat u Jacob ya ka ba un leit ban Shem tengah ya la dia. Ri Israel. Syari Israel, em. Katim Gideon ku aban jubab. Syakari ayu. La thwa syai hakani ka lenong, hakani ka kitab, hakani ka lenong. Ba u Isak u shwa bu un pa ya u Jacob. Syakata kari ula ong let syakani ka ri. Tongin leit pa syaka jingkeli ka baar hakani ka por, hanrei ka jingkeli ka baningkong na ka banta ka tim Abigail. Abigail kani kadi ka jingkeli na ka banta ka jongpi. Ka jingkeli ka long manu bakli ya u Jisu. Ska bahagi ni kikentien. Manu balakli ya u Jisu. Melong uta uban sawan. Nengin ya ab ya uwei pat. Yohanes nong pembaptis. Yohanes nong pembaptis. So ina japti ka jubab ka ba day. Yohanes nong pembaptis ulakli kani ka jingkeli ya u Jisu hanrei leng baki senran ki jong u. Ban kli ya u hauto me melong uta uban sawan nengin ab ya uwei pat. Kajingkeli ka banding kong pat siya ka tim Gideon kalong kumni. Pinhaban ay kerteng jong ki kun u Aaron. Kaya ka kerteng jong ki kun u Aaron. Kaya ka kerteng jong ki kun u Aaron. Ki kun u Aaron. Nadab bat u Abihu. Nada batu Abihu kadeka kerteng jogi kunu Aaron si point ya ka tim Gideon tu kena ajtap tini ka por. Ti ka jingkeli ka baar pat syaka tim Nehemiah. Kani kadeka jingkeli na ka benta ka jongpi. Sengap bahai kini ki kentien. Namar pinhak ban jubab ujisu uong yanu ya kini ki kentien. Mas ngap bah uji su ong yanu kini ki kentien. Ki e baro ki long ki bala ya uta ubanget. Uji su ong yanu ya kini ki kentien. Ki e baro ki long ki bala ya uta ubanget. Kani kadi ka jingkeli ya ka tim Nehemiah. Uji su ong yanu ki e baro ki long ki bala ya uta ubanget. Ya senran. Ya Senran. ya. Tegani ka jingkeli Petras. ya Petros ya. Empat day. Tegani ka jingkeli kali na siya ka tim Abigail. Ya orang bak cispa. Ya orang bak shispa ya. Empat day. Tim Gideon. Ya nu uong kini ki kentien. Ki baro kilong ki bala ya uta ubanget. Tingin ya siya kamat, ya ka jingkeli, kabaar siya ka tim Abigail. Tim Abigail, kani ka di ka jingkeli pat nam ta jong pi. Menbala Kenya ki pat ba, shenrang. Israel baro haka riklaw, Sinai. Kini ki shenrang ki habandan kat nus nem karta. Menbala Ken, lani la shim jing Ken, lani ngila ban ong ban shim ka census. Jongki, pat ba baro jong ki Israel ki badi kishinrang haka riklaw Sinai. Kini kishinrang ki hak bandan kat nus nam karta.
Kat Arsnam. Kat Arsnam ya. Kini kishenrang kin hak ban long lani bandai kan no snam karta. Ya. Ti kapor kalau akut ngin leit no pat ban ai kan ika jingkeli syaka tim Gideon fi ko ban jubab kan ika jingkeli. Man bala shim ika jingken. Ya ki pat ba shenrang Israel baro haka riklau Sinai ki hak bandai kat no snam karta. Kini ki shenrang. Ya. Tim Nehemiah fi ko ban jubab. Arpau bat chaneng. Arpo bat sheneng kata kadika jubab ke badai tegin aj tapti namta ka tim Nehemiah sun point ya ka tim Nehemiah habala shemi ka jingken ki habandai arpo snem bat tam ya kata te kani par ka jingkeli syaka tim Gideon kani kadika jingkeli yapi kani ka kentai kaba kedor lengkedung bat bam la shu ban penbet yaladi kala don mensim ka jingkro la kat nusnem. Kani ka brew kaba kedor lengkedung. Bat bam la shu wan penbet ya ladi. Kala don mensim ka jingkro la kat nusnem shwa ba uji su un penkya ya ka. Lai pu prasnem. Lai pu prasnem em pat day. Pidang don por. Fikau ban ajubab. The team Nehemiah fikau ban jubab. Kat nusnem. Kat prasnem. Kat prasnem. Kani ka brew, kani ka kentai keladon. Kat prasnem ya kataka mensim jingkro. Sun point biang ya ka team Nehemiah. But nginlet biang syaka team Nehemiah pat na ka bentaka jingkeli. Kani ka di jingkeli na ka benta jong pi ngap ha. Manu. Bala sela ban penyap ya u Lazarus. Anda uji su ula penmi pat ya u. Na ki bayap. Manu bala ya sela pat ban penyap ya u Lazarus. Anda uji su ula penmi pat ya u. Ki Parisi. Ki Parisi. Bat ki Sadusi. Bat ki Sadusi nangta. Ki Ju. Ki Ju. Kini kiju handai hang tu la batai benia manu pala ya sela ban penyap ya Lazarus. Teka jingkeli ngin pas syaka tim Abigail fiku ban juba manu ban ya sela ban penyap ya Lazarus. Parisi, Sadusi bagi rang baling dak. Fiku ban syem ka wei ke jubab. Rang baling dak. Kirang ba lingdo kadika jubab ka ba day. Sun point ka team Abigail tingin ay stapti ka team Abigail. Tegi baya selaban penyap yang ya Lazarus anda ujisu la penmipat ya una ki bayap kidei kineki rang ba lingdo ya ka bangin syam na ka gospel kat kumu Yohanes nong ka ba kat ar ka dekot ka ba sipo hang tu la tho shy la tho bnia ba kidei ki rang ba lingdo. Tega jingkeli pat syapihi ka team Abigail kadei. Pinha ban jubab pat manu bala sela ban penyap pat ya usol. Manu bala ya sela ban penyap ya usol. Ki Ju. Ki Ju. Ju. Ke jubab ka ba day. Kidei ki ju pat fin shem haka lenong ka ba khandai rekod ba arpulai haki kamki apostle sipo point ya ka team Abigail but ka jingkeli ka ba khadu jong kaneka round ka jingkeli syaka team Gideon kani ka jingkeli sya peace ngap ha ka jingkeli ka longkum ni ngile persya ya ka ai haba ngile persya ya ki bor ki ba hakli ngile persya ya ka ai haba ngile persya ya kibor kibaha kli haka Bible la batayengi bengi day ban pen kongo ira di ha kita kibor naba de ublay ubla bu yaki ha kita kibor baro te henry la dangi le persyapat Le persai kino sensar. Le persya ki nong san syar henry ngi le persya yanu lani yake
habang ngilek persya kita kinong sensyar. Tega tim Nehemiah ko aban jubab. Ngilek persya ya ke habang ngilek persya ya kita kibadan hakabor. Ngilek persya ya ublehi hoy na marbade ublei ubabu ya kita kibor halor baro. Hanre ada ngila puli hang tu las ho benial at ho syai tengah ngai ka tim Abigail ko aban jubab. Ya ka jingbu renti jong belai. Kadai. Tina Sabti, Sun Point ya ka team Abigail, kadai ba ngile persya ya ka jingbu bet lani ka jingbu renti ki jong blay. Kata lah hikayengi na ka shiti shagi nong room. Kalau nong ka ba cut line the court ka ba te bat ka ning ikut no ka round ka ba ning kong round 1 ka ba dei ka jingkeli kelum lang. Te ha ka round 1 tengin pet kat nu. Kila yo kini ki lightly ki team. Te ka team Nehemiah ka yo si PowerPoint tingin na stop ti. Ka team Gideon ka yo si PowerPoint tingin na stop ti. Te ka team Nehemiah ba ka team Gideon kidang don mo si PowerPoint. Bar ngina stop ti ka ba jam ka team Abigail. Kala yo live PowerPoint tang ha ka round ka ba ningkong. Tingin late part ha ka ni ka Porsche ka round 2. Ka round ka ba R. Ha ka round ka ba R pat ha ka ni ka Porsche sa isien nga kerpan kinong penya jong ni ka quiz ki ba yarap lem kin ai pat ya ki kot sha ki. Pifini yo ekaway ka paper man la kaway ka team. But pin haban tho ya ki jubab ki jong pi. Mo te kini baro lightly ki team hakan ika por kin yo ika bantho ika jubab ka jongki but ka jubab ka baki kin yo ban tho ngin lay pat ban pe hakaba kut baki ki yo kat nu hakan ika round ka ba ar ka ba dei ban tho lendet ti ke ika ba pi haban tho pin yo tang armenet ban pendep ya ka jubab ka jongpi but kaya iba pinhaban tho kadai pilaban pe hapo screen jong pi pilaban sedang mentah. Kapor ka jong pi ka sedang mentah. Pinhaban tho lendet ya kita ki shipotli ki klam kebalawan hagari Egypt. But kapor namta jong kini kinong shimbantaru kalakut kila yo ban tho tengin pe kanungut. Lani kanut liki team la bro light liki team lani kanu na pedeng kini lightly ki team kila yo baro shipotli ki klam hakari Egypt. Henry shobingin tip ya ka jubab hakani ka por ngin ya pat shaka round ka ba lai tenga kerpa sa sien ya I root ngobha in leban shimno ya kini ki paper na kini ki team baro lightly. Kubleshi bon root ngili pa hakani ka por shaka round 3. But hakani ka tayo, hakani ka episode. Kumbangi Julia malaki episode haki Bible quiz ngayon ra ya ki round ki bakham ya pair ka bakham ya pair. Te hakani ka por pat ngayon ra ngi introduce biang sa ka way ka round ka ba thamai haka Bible quiz. Ka bangin yo pat haki Bible quiz ki badang 1 nang ni shakmat. But kata gandai ka dam sharat. Mo ngini le ika dam syarat. Ngangai buana preng jong pi pila ju ya don banta hakum kini la de pila ju I. Ba hake dam syarat ngi Julia kumno. Haka dam syarat ki team member ki jong pi pinha ban wan ban jet ya ka benta ka ba pinha ban ak. Mo klem da keren klem da pasiau klem da penkiru ya ka shuntur ka jong pi. Tedang da ka basule action pinhaban batay ki team jong pihi kinhaban ya guess kadai ke te nga kerpa sa sien pan ki baya yarap ya kanika Bible quiz ngo ba pinwan ra ikanika ya kini ki chits ka ba ki team members kin yoban jit iway hadin iway kin yoban wan hang ni hakmat jonga kidon kini ki kot ki barit hang ni pinlaban I pinhaban jit tang ka way mo kan mau ban jit tang ka way but pinhaban ai no pat ya nga ya kata kanang banging yo ban pej baro ar mo ka dei shapang ke but pin ai no hanga but pin le shakmat pat shakmat jong ka team jong pi ban
pen pau pat ka dei ke ai te ki team jong pi pat ken haban yes ma te ka dam sharat ngin dang bat ka team Abigail hakani ka por ki ban sedang ban ngin yo arngut na ka team ki ban wan hang ni hakmat ban jet bat arngut kini shong haka jaka ka jongki bat ban guess ban batai pat kile ayu lani ki batai ayu naka Bible hi henry hooi tingile ban sedang hakani ka por klamda pensep ka por ngin le ban sedang naka team Abigail te manu na pedeng jong pi saungut ki ban wan hakmat arngut bat ban shong arngut pila ban jet tang ka wei bat fin haban pen ianga okay film la ban pule mo te filai I ka thok kom no yi as ngau thu Abigail hatep am ka dei na ai okay ta tapi nak ban yang hakmat jongki team jongpi bat ban le yakani tingin liban pe yakani ka por yak round 1 jong ka dam shrat ka dei shapang ke Ka Miriam ka let penkei ya Moses syawa. hoan Nai. nangta batai syu pila batai pila batai ka sin ka baning kong lep ha nangta pat jayu hadin kata tepet bahai ki kadai shapang ke ai kata Chapang ka kemi ka jong Moses ka ong ya ka khun jong ka Miriam bakan le bread amde de pentuat ya Moses syakawa. empat dei adai la jan hangta nangta pat jayu tepet bahai ki Hadin hang ta kawan buat sentit kawan pet sentit nakap kit. ya empat dei tapi yo stang sa si sien ngin ai pi tang lightly ki gas mo pin yo la tang lai sien ta ka bakadu ta pej bahar shop fin juba Te ka khun siem kat ba kadang sum kayo I ya Moses te hang ta ka ong ki shakri ki jong ka bakan le shim bakan le tam ya Moses. amen te ka dei okay ta 10 points ya ka team Abigail kani ka dei na ka Exodus nong ka baar hey ba kat ba ka khunu paro kadang sum mo kala yo I ya itai shang bat kala pha ban le ban wan ra itai shang bat ki shem bat dei pen ban kulung hakata ka shang tapi la ban le ben shem no ka jaka ka jong pi ngin khat par hakari ka por ya ka team Gideon tefin jiat na ka team jong pi arngut manuban pen I bat arngut ki ban batai pan pila ban jiat bat ban pen I yang hang ni te klem da pule ka kran ya tapi num la ban keren ken mau kata tapi nak ban pen I pai shi ki team jong pi pila ban batai ki le you pila ban batai pila ban batai ki le you
Pila jan. Kadai ba fi ong fi baning kong kadai ka eh. Kebapen? Bapen slek nang ta. Ya nu lak pen slek. Come on, try. Pila ban batai ngin ai la de ka kini ki atli ki team Nehemiah la ni Abigail pila ban batai ki le you kini. Penslek yu Aron. Pen slek ya u Aron. Aaron nang ta. Ban long ling do. Ban long ling do. Kadai ka jubab ka ba PPI kani kadai ka jingpen kentang ling do ya u Aaron ya ki khun ki jong u. Tingin ai no namar kani kadai ka jingkelina ka menta ka team Gideon ngin ai 5 points ka team Nehemiah ki bala ya ka jubab. Tingin lepat ngin khot kadai ka por ya ka team Nehemiah. Kani kadai ka jingpen kentang ya u Aaron ba ki khun ki jong u naka Leviticus nong ka ba pra. Tahu rak sini pen inga. Asal tu, okay. Teka ni pak kadika team Nehemiah tu ngin pet ke ai ke ba kidan ya kaban pen i. Tapi pet bah. Moses open card ya ka duriau sao. Pet bah. Lihat yang sada kewe ki rukom ru ban suk eki. Ti pilayo eka we, piyo lat sa arsien ban batai ki peni ke ai. Ti ki hikin batai ka dai ne kam dai ti kila akrenga akli maki kam dai. Peni bah. Na fila alak ban batai kedai ke ai kipen i ke ai Kidang yo alat sa arsien Toh lihat dah kumway Tegas kipen i Terbatai Pilawan batai Toh kini ki team Pilawan batai Kau ban Yesu Jisu upaya ya u Petrus ha duriau ha lo duriau hadien kata u artatino haba upet ya ka jingki jong ka eryong ha pedeng duriau te kawan ke jing artatin te haba kamta mut banjelop no te Jisu u citano ya u kan Kadai kata Hoi ni am 4 day Team Gideon Kau ban jubab U Petros uyat ha lor ka duri ha ka ba ujisu ha ka por ba ujisu dang pelayu pajba te amar kata ka por te kawan ok ariong te ujisu uyat ha lor ka duri bat ki yo i bat hadien kata te U Petros uyo i bat hadien kata Kadai sekai nai laong kadai te ka jubab ka badai kawan ka team Gideon te pila batai ka basha hadien Handai kani kadai shua kadai ba ujisu uyat halor duriau ma uyat halor ka tinggi ai 5 points ka team Gideon ha kani ka por tinggi ai beteng biang pat sa sisen ki yo lat ya kaban ya le biang ya kadika round tinggi ai ti biang ha kani ka por ka team Abigail ba ki yo ban wan biang sa sisen pat Tega team Abigail
The team Abigail pila ban pej bhai ki parlok ki jong phi bat ban batai ka dei ke ei ka ni. Pila ban batai ke ei ka ni. Yohanes hapor. Tila keranga yong em. Empat day. Te pila ong Joseph day, pila ong Yohanes day. Te pila lat stang sien. Pilawan batai. Kapor ke ladang yan. Tega tim ke bakloi ban jubab na kini ki art ligi tip ki bakwa ban jubab pilaban press. Jacob por ba udang tia udan ka jingking beneng bakio bahir ki angel. Ka jubab ka day naga tim Nehemiah kani ka jing posneo jongu Jacob. Ka jing posneo ka jongu Jacob ha Bethel kata day naga Genesis nong ka ba arpo pra. But sa kini ki art ligi team ru kidang yo la marsi sien tanga khot ka team Gideon ha kani ka por bikin one. Apuli? Apuli ba? Apuli? Okay, takilaban din. Tengin pej ka team Gideon pinhaban batay pan kile ayu hang ni. Ibatay pang jong no. Pilaban pen iya ki parlok ki jong pi. Film laban keren. Pilawan juba ban batai. Kipini ayu. Sakayos. Sakayos kadai kani kadai kajing peni Jepangu Sakayos bau Jisu ukot ya Sakayos. Dia ngatrai kala kame karu company jongki handai ban juba bi kala suk ba. Te ina stop ti yang isa sien ba ilala ban juba ban batai kala long syaka ba karu company jongki. And rate 10 points ya ka team Gideon kani kadai Jepangu Jisu badu Sakayos naga gospel ulukas kat ku mulukas nong ka ba kat kendai. Bat ka ba kat du ngin yo naga team Nehemiah pila banwan manjit.
boleh? Tak kau khadu jong kadika round 3 dam syarat naga team Nehemiah. Pila ban batai kadika eh? Kipeni ya ke eh? Batai kipeni ya no. Kipeni ya ke eh? Telada kini kimla pilaban banyon ka bel ban batai. Kadai ai ka wi ka jubab Kiman Joseph kidi Joseph. Kihmenu Joseph kidi no ya Joseph kilapan ya kata si points ya ka team Nehemiah but kata ngila ya kod ru ya ka dam syarat ka round 3 but ngila sa stangka round ka ba khadu ha ka ni ka por but kumbangi jule ha man ki Bible quiz ha ka ni ka por ru ngin pen kod ya ka round 4 da ka ni ka visual round but ka ni ka visual round ngisham ba kalong ka ba sngotanat ba ka ba pen I shisha ya ka jingja na ka Bible te ha ka ni ka episode ngiwan ha ka round 4 ka round ka ba khadu hey ba pi yo ban press kini ki bell ha khamat ka jong pi te fin pen steady ki ti ki jong pi bat ki microphone bat ban jubab te kat ki ba pen sawan ning kong ki kin yo ban jubab ha ka ni ka por mo te fin press nda pilai I ya ka dor tinggal ban sedang ya ka round 4 but kani ka day bet ya baro lightly ki team kam day you know tang ya ka we ka team do ya baro lightly ki team te pidon kini ki bel khamat ke jong pi te sngo ba anda pila ya pet ba kani ka dor ba pila ban batai ba day shapang jong no shapang ke pila ban pensawaban ka bangi ong press the bell and hit the bell round te ka dur ka ba ningkong tongin pet haka screen ka jongi kadika team Nehemiah Jacob uya syo angel try. Jacob uya le badu angel utrai haka Genesis live po ar ka khot ka ba ar po ar shi po point ka team Nehemiah kani pat ka dur ka ba ar haka screen jong pi ka team Nehemiah biang Jacob buat isa hadir bakilakin. kani kadika dur jong Jacob baru iso hai bakilaya shem kini kishi para anda Jacob one pi shi po point ka team Nehemiah ya kani ru gin yo I haka Genesis nong ka ba live ho lai ka dur ka ba lai ka team Abigail Henman jong Joseph kidi ya Shaki. to kala press try ka team Nehemiah Por balap ya ka kuri na ka pelajong kiman jong Joseph. kani ka dur 10 points ka team Nehemiah kadai habala shem ya ka kuri la ni kata kaluta ha ka pla ha ka berni ka jong para Joseph Benjamin bat katangin shem na ka Genesis nong ka ba sao po sao tingin pej pat menta ya ka dur ka ba sao ka team Gideon Moses. what they Moses Uyala Nanta? miki kun Israel. Sha
Sha Egypt. Oh, Shari Cloud. Shari Cloud, Shari Cloud. Shari kanan. Syakari kanan. Okey. Syaban poi syata. Bakiyat lentinari cloud nari Egypt. Hoi kadai. Dia kau ban itu benya. Ka tim Nehemiah. Kau ban juba. Haulum Sinai. Kani dei ha ulum Sinai. Hoi ha ka jingilam ka jong Moses kita kipat ba Israel. 10 points ka tim Nehemiah biang sai sisin. Bat kani kadi kadur ka ba san. Tim Nehemiah biang kala kamstan. Balam. Balam. Bat kakada. Tim Gideon. Porba uji su parit chim ya u kada na kibrio ba uspa kiskung. Bar kilet bar ong bala pada u kenrat. Oh, te fila ban batai ka juba. Kadai ba pi ong pi. Uji su u parit chim ya ki senran ya u kada na kibrio bat u ong ba la pa u kenrat te kila le chim bat kila pai chaka bat kila ong gamba u la batai uji su bat. Amen. Amen. Kata kadika juba. Kani kadika dur hei ba uji su la pa iki senran ki jong u ban le ban pelai kita ki kada bad late kun ban ka kemi. Te si po point ka team Gideon ken mau ngala da batai lupai pi wanum le ban juba Shabar jong kita ki kita bat ki gospel ka ba lani ki shiti ki bangila pa ban puli te ngim pat poi shadu u balam mo bat kani kadika jubab naga team Gideon Matthias lenong ka ba arpo way te ka dur ka ba hanreu pat hakani ka por ka team Nehemiah biang Jisu porba u penkut ya ke temple baki ya dia thiet. Kani ka day, ta si po points ka team Nehemiah biang kayo. Kani ka dur ka peni ya u Jisu ba u bitar habayo I ka jingya de ba ka jingya thiet. Ha ka temple ka jing penkut ya ka temple kata ka bangingin syam na ka gospel kat kum u Marcos nong ka ba katsan ter. Bat menta pangin le ka dur ka ba nyo. Nehemiah biang sa sisin. Tu badwai u Parisi bat badwai tu nongpam. Kani kadika dur syapang ka jing dua jing niki argut. U Parsi bat u nongkrong la tho haka Bible gospel kat kum u Lukas nong ka ba kat pra kandai ter fin syam ya ka jing duai ba uwei u duai da ka ba khmet shjrong da ka jing sarong hanrei kat ba uwei pat da ka jing sngoret baro. Bat kadur ka ba kaddu jong kanika episode. Ka team Abigail Thomas u hadin bala mi padu Jisu Thomas u atatin no ya ka jimi padu Jisu te ong ladang am yo ban ta yo Jisu ngan ngai ba Jisu la mi pad. Amen. Ka jubab ka badai. Si po point ya ka team Abigail kani ka pani ka dur ba hadin ka jingmi pat ka jong Jisu oi ka ba pila ong u Thomas ong lemda ngala prunggi syempre akti ki jonga nganom nget ba ude u Jisu kata ka de na ka gospel u Yohanes lenong ka ba arpo du khat ba arpu sao ter syapang u Jisu bat u Thomas but kini ngilakut ya ka Bible quiz ha kani ka sngi tingin aj takti Hakani ka por ya baru lightly ki team. Bat ngim shimla pet pat hadu kani ka por ya ki score. Taken mau haka round 2 pila yo ban tho ki jubab ki jongpi tingina pet pat hakani ka por katkum ka round 2 round 3 bat ka round 4 nginya pet ka wei hadin iwe kat nu ki score ki jongpi. Tini kong ngin le shwai ki score jong ka round 2. Haka round 2 ka Gideon tu ngin ajta pti kala yo live posan point. Ka team Abigail ka don san po point.
but ka team Nehemiah kala yo kendai point hadien jong ka round 2 tingin leban add part ya ka points na ka round 2 mo ha ka round 2 ngila ong ya pi ban tho ya kita ki sport ligi klam hakari Egypt ka ba ublay ula wan lam hakari Egypt ti kini ki lightly ki team Gideon team Abigail baga team Nehemiah pipila yoban jubab hon fimshim la yoban jubab la nile sekla lengkot e ka por ba fin yoban tho baro shipotli hanai naki shipotli ka team Gideon ka yo santli ki klam mo sun point te ka team Gideon ka yo sun point plus lipo sun fi dan ha ka point kat nu fi dan ka total score ka jong pi ka day sau po point but ka team Nehemiah ha ka ni ka por ngakwa ban puli ka score ka jong pi team Nehemiah pila don lupa kandai po point but haka round 2 pila yoru ban tho na ki spotli ki klam pi yo ban tho kandai tli ki ba day ka ba mut kandai point te ka team Nehemiah ka yo kandai point but ka basa ka day ka team Abigail pi pila yo ka total score jong pi ka day san po but na spotli ki klam pi yo Nyau tli ki klam ki ba day ka mo total score ka jong pi ka day san po nyau batungin ai stop ti ha ka ni ka sngi ka team Nehemiah ka bala job da ka kandai point bat kini ki team ki ban sa le par shakhamat ban le ya ki Bible quiz bat ki team ki bala dep bat ki bala job pat tingin ai stop ti ya baro lightly ki team ha ka ni ka por utrai dang ya ikar kui pinang ya roi shishu ha ka tin ka jong ublay but pinay pen kre rupat ya ki quiz ki badang 1 ti ha ka ni ko por pat shopping in why not nang ni ngin le ka ban jubab pat ya kita ki jinkli ka bangi khimshim la jubab haki Bible quiz ka bala le no but nga sngo command ru ba buna pedang jong pila ya jubab ya ki katu kat ni tliki jinkli bat pidala minot shisha pila ya trai shitom pilong ki bashim bantai shrehem bat haka quiz ka bala dep no ngila don santli ki jinkli ya ka bangi khemshimla jubab te kini ki de kita ki jinkli bar ki jubab ka jinkli ka baning kong kala dei haka jinknya aingu bambaro ublei uong dei ban knya da ka ei tingil ayo ki jubab ki ba per henre empat shim la ayo ka badai te ka jubab ka badai kani ka jinkli ka wan na ka Leviticus nong ka ba a de khot ka ba khat lai hang tu la shem ya ka jubab bat tu ngina jta pti na ka banta ho fi kam shim la kamdan ka kerteng ka jong pi henre ka user id ngangai ka jong pi ka dei ka goodness of God tu ngina jing thapti ya ka ya ini ba ya da ka goodness of God ibala ai ka jubab ka badai pipilo ong ka jubab ka dei daka melu te ka jubab ha ka jing ai ngo bambaro ha ban knya daka melu Leviticus nong ka ba a de khot ka ba khat lai ka jing kli ka ba ar manu bala ong ye kini ki kentin hakmi ngala ai hau han man jong pa shi ha ja rupa hakmi kata kan long ka man ran kum ka jingka ya ki khmat jong pa baro bat shapang ki a baro la ben bet ya pa te ya kani ka jingkli ro ngila kli ba khamshim la yo ka jubab ka badai henre kublai shibon ya pi ki balaya jubab bat tingin ai stop ti dan arngon ki bala ai ka jubab ka badai I way de badan ka user id badai day wa de khar but I shlei bha surong tingin ai stop ti nam ta ka jong pi arngon pila ai ka jubab ka badai naka Genesis nong ka ba arpo ka de khot ka ba khat rew bat ka jubab ka dei kini ki kentien la kran da u Abimelek ya ka Sara ka jingkli ka ba lai manu baong uji su u penkhia ya me to yeng jot bat shna ya la ka jingthia bat ya kaniru dana prenjong pi pila a jubab ka ba dei tingin ai thapti nam ta I finisha ibayat daga user ID finisher pipila ai ka jubab ka badai
kajubab kabawan na kikam ki apostle nong ka bakanda du khot ba lai po sao bat kata ka dei ya kini ki kentien laong dau Petrus yau Inias bat ka jingkeli ka ba sao kadur ka ba san ka bangila peni ngagai fin kan mau kani ka kadur ka bangila repeat la bonsien but hakadur ka basau pinsyam dan ki balaong itu tang yo ya usyakri Abraham dan pada pedang jong ki audience ki ba itu usyakri hen reklam itu ya ka kentai pat hakatu ka dur ka basan ladai dan pen i biang kitu ka dur te hakani ka dur dan ba itu tang yo usyakri Abraham han reklam shimla itu pat ikani ka kentai dan ki baong ka Rakel han rei ka jubab kala wan ka jubab ka badai na i finisha biang sa isien tengin an sabti nanta i finisha bala ai ka jubab ka badai but ini i badai daga bayat daga user ID badai BDDNDK the yaki ya iruin ai jing sabti ka bajam but pi baru arngot pilala ban batai ba kani ka dur bala batai syapang usyakri rangba jong Abraham Bat ka Rebecca haka Genesis arpusa record ba si poter hang tu fin shem. Bat kadur ka ba hinyo pat ka ba kadu jong kat episode ka balalik no. Kadur pat kani ka badai syapang kibriu ki balaong bat ban kedo ba ka kemi jong me ki henmen jong me balapan i kita ki longyeng jong Jisu henreu Jisu ong manu kata ka kami manu taki hemen ritang kita ki ba le ikamon ka jong utrai tu kinan stapti sa sien pat ya i finisha ibala a ya ka jubab ka ba day but ya kani ngin syam naka gospel kat ko Matius nong ka ba khat a de khot ba sa phone real ter tingi ai ko blai pi baro da shisha da yai beteng ya kaban jubab bat ban wa de ki jingtep naka tien ka jong oblai tran kor kui pi baro hakani ka por ban ngini syam biang bat pipat sa hakawai par ke episode jangka Bible quiz te dang yai pule ya ka Bible dang long kiba smart bat kiba 3 minute haka ktien ka jong u blay tingin ai ka jing tapti ka bajam ya kini baro haka ni ka sngi na ka banta ka ni ka Bible quiz tran kur kui fi iway pa iway